Khlem ai jamin ïa u Satadru Dutta, 14 sngi hap shong hap tok na ka daw ka jingpynïaid bakla ha Salt Lake Stadium ha Kolkata. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel, sngewbha ban share, like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh. Ka jingjia kaba kyndit ïa u Satadru kaba la jia ha ka por ba u Lionel Messi u la wan jngoh ïa ka Salt Lake Stadium ha Kolkata. Hynrei une u Satadru Dutta ba dei u nongpynïaid jong ka kot Indian Tour ha Kolkata, uba la pyni ïa u Lionel Messi tang kumba 10 minit ei ei ha madan. Bad kiba bun la kah lut ki social media bad ki politician. Kumta ki paidbah ki la dom bad ki la pynpra lut ïa ki tiar ki tar ba don ha Salt Lake Stadium. Namar ka jingbym ïohi ïa u Lionel Messi bad ka jingpynïaid ka khlem ïaid beit ïaid ryntih. Na kata ka daw ba ka jingbishar jong ka Bidhan Nagar ka la kyntait ban ai jamin ïa u Satadru Dutta ba jia ryngkat ba u dei u nongpynïaid jong ka kot Indian Tour ha Kolkata. Mynta u la shah set patok haduh 14 sngi ha ka jingïadei bad ka jingjia kaba sngewsih kaba la jia ïa ki paidbah ba wan ha ka Salt Lake Stadium ha ka por ba u Lionel Messi u wan ha Kolkata. Hadien kata ki pulit ki la kem noh ïa u Satadru Dutta ba la shah kem ha ka katland suiñ jong ka Netaji Subhash Chandra Bose International Airport. Paralok, sa comment lada phi sngewtynnat bad phim sngewtynnat ruh kumjuh. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka video. Khublei shibun.